Nga bat ïa ka pulit, ka kam ka home, nga pyrshang ban wad ïa kitu ki jait jingkren, tip ma ha kaba khadduh ka dei ka fake account. Ka kyrteng ka bym don. Leh te leh uta u briew, tang ba um nud ban ai ka kyrteng la jong. Pang eh ka dohnud jong nga ka long ba kane ka social media ha kane ka election kaba mynta, kaba phylla ka long ba ki kynthoh ïa ka longrynïeng i longkmie. Hynrei kynmaw nga ong ïa phi, phi kren beiñ kumba ong Bah Shangpliang mynne ïa ka longkmie. Kata ka dei kaba phi hap ai jingkheiñ. Kat shaba ngi leit meeting nga ïohi, nga ïohi mynta ba ki longkmie ki ïa mih ryntih ban wan sha ka jingïalang. Nga imat dei kane ka daw. Khluit ka mynsiem namar ka jingkren pathar ha ki social media. Kitu ki paralok kiba kren pathar ha ka social media. Ngam tip phi mih na ka lum ne na u maw ne na ka dieng, ngam tip shuh. Kumno phi nud ban kren ïa ki jait kyntien kiba ngi para briew ngim sngewtynnat shuh ban sngap. Nga bat ïa ka pulit, ka kam ka home, nga pyrshang ban wad ïa kitu ki jait jingkren, tip ma ha kaba khadduh ka dei ka fake account. Ka kyrteng ka bym don. Leh te leh uta u briew, tang ba um nud ban ai ka kyrteng la jong. Um nud ban ai address. Kynmaw bha ïa uno uno lane kano kano ka briew kiba ai ïa ka kyrteng thok, kiba ai ïa ka address kaba thok, kaba mut dei ki nongshukor. Ka dei ne kam dei? Uno la uno lane kano kano kiba nud pat ban da ai hok bad ka kyrteng kaba shisha, ka address kaba shisha, haba phi kren ïa kano kano ka ktien, kata ka dei ka nongrim bad ka hok kaba shisha. Te kaba phylla mynta ha kiba kum kine ki social media, kiba bun pat de ki khun samla ïa ngop hangta, ïa sngewtynnat ban kynnoh ki briew ïa kiwei, o ki thiang ki bang ki sngewtynnat. Nga imat ban khlem bam ja shi taïew, imat u ne. Ki ïarkhie sahu, ki ïa sngewtynnat. Ynda ong lei lei, kato ka party kaba mynta kaba ong ïa phi, kaba shu beiñ briew beit na khlieh ha kjat, ym don nongrim ïa lade. Hana u Prestone ngan pynkem, ïa u Conrad ngan pynkem, hana ba dei ki nongtuh ki nonglute. Nga ong ko paralok ba ïeit, pynkem noh se mynta ban suk lei kan mass election. Lada phi shem haduh kata ïa u Prestone, to sngewbha ïa wad shuwa. U Prestone u wan na ka ïing kaba kumno. Wat ju lap lah ban kren. Naduh 2003 nga don ha ka sorkar haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Phi kynnoh phi kynta ïa nga laiphew jait. Kam lei lei. Tang ba ka jubab kaba nga dei ban ai dei sha utei uba shajrong. Ngam donkam ban jubab ïa kine ki puit ki phlang. Kaba nga donkam ban jubab marwei ha i kamra rit mynstep mynmiet. Nga phai sha utei u nongbuh u nongthaw. Namar dei ma u uba khot ïa nga ba ngan shakri. Bad dei ma u ruh uban sa shim noh ïa nga ha kano kano ka por. Kata ka dei ka nongrim ban shu kynnoh. Ba phi don hangtei ha Secretariat, phi pynjot, phi pynpra ïa ka jylla lane ïa ka jaitbynriew, kata kaba ngam lah ban pdiang.